Hakanegi ukirish Bakhuid tong in Dubai nagabinda Cornelia Marbaniang nagabinda ga jinkoi jinkia but don't kupars em nagabinda ga jinkoi jinkia. Simjirwai stang mas Bakhuid nomor lais pak sauko. Lais pak sauko. Tongin Sngi yau jitsu nagabinda ka step tongin vandra hau u ya baro ke jingang no jangi ke jimpang jing shitam ke jinge babon jai nginang yai beteng benduai nagabinda ka mega bible convention nagabinda resource person ki ben sawan na jingai bangi duai ru nagabinda baro ki pait ba ki ben yalun lang nagabinda kaneka Bible Convention Sngi bau trayun shimdi pura iki baro bau le iki kamperla daki daki shin baro ha kerteng uppa barukhon barumen sim Bakhuid Amen. Kajinga e jungu try jungu Jesus Christ but kajingi jungu blay lem bar kajinga sulak jungu men sim Bakhuid kindon rankad but pi baro Rankad but piru Pangin sangesh por ban pan map nagabinda kilait kilat jangi ngikar pad ya jisu baundu plai lud ingi nakajingte jingkum baro kabayalam ingi shaka pop bunsin ngikar pad yawu baun ai hangi kata kajinga e bangin du bud yawu hapadeng babun kijinge kabangi don ballang ki Bakhuid Kotrai jisu map iki pop jangi pensle ingi daga jingir jame daga jingkui jame nga parla ha uble badan bor baro ha pi ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kham daki jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat pakraw e janga Namar kata ngakar padi kamaria Bakhuid kabayai sa katizoti yaki angel ba kiri koi padi pi ko himen ko para banduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisne yangi barandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try go blay Sngi try can go play Sngi Prisuma Prisora go benim jangi benim yangi try can go play Thohdieng Dubai ni Dubai nagabinda kijing dumushime shime jangi ni Dubai nagabinda kibapang kibeshitam
baga jingir jisu kan rung haki met kapar jungi haka men siem jungi idwai naga bindaka jingjob janga mega Bible convention to pai kemasyangi koble konong tao bar nong senshar jang kie baro but ai bangin shakriya me daka donu jangi baro kramba ngintip yaka bor janga jingmap e jame da utrai jangi Jesu Kristo kun jame uba imbat senshar renkhat bad me haka jingelang kave jangamen sim Bakhuid uble junam la junam Amen. Kajing pulay na kashiti banangkong jang Paulus Bakhuid Shagiti Matthew. Ko ba ije to hikay ba tu kantu halor kini ki kamram. Laradon ubahikay na kumwaypan bad umanjor bad kikitin ba janay jong try jungi u Jesu Christ. Bad ya kajing hikay kabayaday bad kajing rublay. Ulong ubaradap da kajing sarong ubam tip ay udon kajing krew sarang na kabenta kajing yakajia. Bad kajing ya niya siya panggi kenten. Kiba penmi ya kajing pihun, kajing ya pan, kajing that rong, kajing subas niu po ajan. Bad kajing ya mai padang kibreu. Kiba laput ha kajing perkan, bad kiba lado ya kajing shisha. Kiba mudur ba kajing rublay, kalong ka kabu ban yo mentoy ya lade. Kadon kajing mentoy ka bakraw, ha kajing rublay ka bada kajing snyohun. Nabangim siyam wanra ay na kanne ka pertay. Bad gimla banra ay na kanne ka pertay. Henry ladangi don kabam kasa, bad kakup kasem. Da kiningin snyohon. Kito ki bakwa ban rispa, ki hab ha kijing pensyoy, ha kijing serbia, ha ki babon ki jing berai babeng. Bad ki bapen mesaw ya ki bapen ngop ya ki brew. Sya kijing jot bad kijing yam. Naba kajing i ya kaspa kalong katanraya kijing sniu baro day na kane kajing krew badon kibala ya sa kamano na kajing ngay pat kibala penso sat ya la kadonot da kijing kuslay babon hendray mapipat ko briu jong oblay to kiar na kane baro to ya le ban yo ya kahokasot ya kajing rublay ya kajing ngay ya kajing i ya kajing yai ne ya kajing jamnot to ya le ya kathama babha jong kajing nyai to bat scam ya kajing imbom jikot sha ka balakhot ya phi men ba phila yo ya kajing phla badon burom ya kajing nyai ya khamat bon ba kisaki kakten jong trai Isongo yaw blay. Nambar news pa lai kusap. News pa lai kusap.
Len eshu ya kido no champi menta Henry shash gloria kasurutrai Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ringkabat piru Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburam hame kutrai Ujisu ula late jing late lemba ki nomba bat ki nongrit. Udayala bat penbana yaka kubor babha jonga hima ublay. Bat ki kadar ngut kila don rengkat badu. Bala donru katto katningut ki kinde yakba ula penkoit na ki mensiam bamen bat ki jimpang. Kamaria yakabala kot Magdalena nakabala be henyu ngutik soy kayakna katenga ukusa usordar jongu herat bat ka susana bat bun ki ve pat ki kinde ki bala pendap penbiang yaki nalaki kamai kaji ka gospel jong utrai Kajingaro yame kukris ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ mintagasni ni yusno yaga jingi kai bakordor lemba ka shindur jongu Paulus Bakhuid haba umensiam Bakhuid ula pensle ya u Paulus Bakhuid ula yusno ya ka sur jonga beneng badu maham ya ki bangait baro kumno kideben kiar na baro jait ki jingsiniu kabayalam yaki shaka jingjat badu Paulus Bakhuid u kendu yengi dakaba ong kidao tenrai jong baro ki jingsni kalong ka jingit spa yaki brio ka jingit spa jongi brio kayalam yaki shaka jingjat kayalam yaki naga jingkran tadrong ki jimbishni ka jing auria nadong shadong badu ai hangi yaka lendi kalad kumno ngilaban lai luit na kane ka jing tenjo jang kane ka parthe bad kane ka jing siniyo badu om hakaju ka por kibrio ka bakindriang jabin kingop hakum kane ka jimpen shoy namar ki bu hapkama jongki ya ka jingit spa banya ka jingit beneng ka jingit beneng ka pensautu yangi siapa ka jingim bam jikot ka jingim kabadangwan but kata ka jing sautu ka pelong yangi kibariu bale ka jingriu bale ba shisha ka wan shangi haba ngip kup yala de da ka jinge ka jing janai bat ka jingi du bale bat ka jing sngawarit mensiam ladangim don ka jinglong jong ka beneng hapo jongi ngidon ka jinglong jong ka parte bat ladangi im da ka jinglong jong ka parte ka jing bishni ka jing tarais new ka jing dom ka jing bitar ka jing auria bat ter kayalam penban yangi shaga jingjat bat kaktino bale ka kranshai kadar yendangi lap ya ujisu ya kaspa jonga beneng ngi haben ino ya kieke baro kabatan yangi shakum kenege jingsniyo bad u Paulus Bakhuid ang buon ki briu ki ken ya ka niam ya ka jinge ban pelong ya ka jimmen toy ya la de shimen bon ki briu ki pelong ya ka niam
ban long ka jimmen toy ya la deshimet kai kata ka jimmen toy ka ba uong jingit spa kata ka jingit spa kan penjot yangi penban uong tolong ki bariu bale ban wad ya ka baneng ka jingriu bale ka badon kam ha ka jingim jongi habang ilong ki bariu bale ngin skavutu but ngis tang ban penya per ya ka jingma jong kene ka perte but na ka jimmen doi jong ka baneng ngi ha ban nang sautu ya ka jingma jong kaspa shimla ong bangide ban kentai lut ya kaspa henre ula ong yangi badu hikai yangi ni de ban don ka jingi dia ka baneng ni pendon kam ya kaspa badula ong ka kaspa kayarap yangi ka ya kershan yangi bandon gi bam gaddi bandon ka jain gi khop but bandon ka jingdon kam jong kane ka perte henre kam de ban pinsakut yangi na ka ban wad ya utrai lada kaspa jongi but ka jingit kaspa jongi ka pinsakut ya ka jingit ukris hapo jongi ngi haben light luit na kata ka jingit namar kawan ka jimpan shoy ban penjot yangi kawan ka jimpan shoy ban pensuniu yangi namaruong baru ka jing suniu kawan rung ha ka donut ha ka men siam jongi lemba ka jingit spa dina kata ka daw ko himmen ko para ha ka gospel habang ipet habang isngap ngiyos ngo kidon bun ginong budu Jesus Christ banapdeng bun ginong bud kilong kikinde kibala light luit na kane ka jingit spa haba kita kikinde kila light luit na kata ka jingit spa kila lap ya ujisu but kila bud ya ujisu haba kila stangban bud ya ujisu ha ka jingri bale kila light luit na ka jimlin basuni ha ka jingem chunky kila light luit kum nuksa habang yus ngoy na ka gospel kum Maria Magdalena kaktino bala ka ang kasyong hinyu ngudki uksuit hapo jonga enda kala ino ya ka jingit spa enda kala kloy ban wad yaw jisu ban bud yaw jisu kita kiksuit kila pet naga but kila stang ban long nom bud yaw jisu Christ but kala roy haga jingkoy kala roy haga jingriu blay but kamshim kwashu ban ino yaw jisu but kumjuru nios ngo bon gikinde kila bud yaw jisu kila le kumno haba kila do ya ka jingit spa kila yid yaw jisu but tino blay ka ang kila yarap yaw jisu na ka kamay ka kaji jonki kila poi shakata ka jinglong baki kam kin kordor yaw jisu banya kaspa ngidon bon ki beriu ki ba piam ya kaspa haga jingem jonki don bon ki beriu ki ba it palat ya kaspa namar kata ka jingit palat ya kaspa ki klat ban yid yaw jisu ki klat ban bud yaw jisu but penban ki kalalong ki mrao jong kaspa henry kini ki kinde ki kalalong ki ba keloid haga dono jongi ki kalalong ki ba keloid men siam penban ki id ning kong yaw jisu namar kata ka jingit kilas tangban yarap bun men siam yaw jisu nagabenda jongi ka kaspa bakraw ka bakilalap kalong ujisu nagabenda jongu kila IT ka por jongi kila IT ya ka spa jongi kila IT ya ka bormet jongi kila IT ya ka sap ka pong jongi bad kila roy ha ka jingi duplay kane kalong ka jimmantoy nagabenda jongi lada ngilong ki bangi ko himen ko para ha kane ka yukirish Bakhuid tong induway nagabenda kane ka jingay bangilong ki kun ki bayid ya ujisu kaspa beneng ban light na ka jimpen shoy ban light na ka jing sunyu ban light na ka jimma jongane ka perte knamba da ka jing koloid men siam nginai tia ka por jongi nginai tia ka spa jongi naga benda ban te ya ka balang ban te ya ka jingate ban kershan ya ka jingate ban pinbriang ya ka jingate knamba ngilong ki bariu bale ha ka jingim jongi ban yo ya ka jingim bam jikot jisu beid kerko khardo yang imenda bun sin ha ka jingim jongi
ngi it palat ya ka perte ngi it palat ya ka spa jang ka perte ka ba pen shoy yangi ka ba pen sniu yangi ka ba pen chot yangi pen slay yangi da ka ta ka jingit yame kenamba dap da ka jingit yame dap da ka jingit sne jame ngilaban piam yame man ka ke lep ma jang ka jingim bad ngin light na ka jimma jang ka ne ka perte en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen. ko himen ko para tongin pla ya ka jinge juni ngang nyet how play upa badan bor baro unong tau ka beneng bad ka kindo bad how Jesus Christ ukun ba marwe jungu utrai jungi ya ubala puna men siem Bakhuid ya ubala kana ka Maria tesoli bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayabu ula yap la tep yabu ula ya shakibaya haga Sngi ka balai ula mi pat ne kibaya ula kiyo shabene ushang shakamon uplay upa badan bor baro nangda unwan pat men bishar ikibayim bat kibaya nganget how men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya silok rikoi haga jimma ikipo haga jimmi pat ka dog daga jingim bam jikut amen Bar lais pa nrepupra. Lais pa nrepupra. Simko try jingim jonga Gai tilu diala de habe Simbaro kisi jonga Pangan raya roya me Simkine kiti jonga Pangan tretan dajing ejabe Simkine kikja jonga Gamare ya labyame Simkane kasur jonga Pangan raya rotang yamehi Simka borburka jonga Pangan tiptang yamehi to ya duai ko himen ko para baga jinkini ya jonga ba jumpi kallang ka bapdiang khun ha ublay upa badan bor baro Tau try piding jing knyana di jong pi. Nakabanta ka jing ro ka buram ka kerteng jongu. Ka jing mentoy yangi pada ka balang Bakhuid jongu baro ka wei. to peit da ka baspun ya ka jinkar pa jongi ko trai par ha ka jing spoon jamme to pidiang ya kini ki jing tarwa kinia jongi shakri jame bakumda ya ka ba mangi shimet ngila tarwa shakaburam ka kerteng jame kan min toy na ka benda ka jing penim ya baro da u Chris utrai jongi Amen. utrai undon rainka bat pim Rengkar bat piru. to ken tiu ya la ki donut You can do yaki shall to try. ngi ngu ya utrai u blade jongim Ka song hok bat ka day. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka daiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jing ro jongi pinban ka jing sngu jongi ka dehi ka jingai jame namar ki jing ro jongi kim penyar ye ya ka jing krau jame henry ki arab yangi naga binda ka jim penim lemba utrai jongi u Jesus Christ bat kumda
rengkat bat ki kin hun ruai jangi angel ngi arok yame bat ngi pen bana da ka jing kemen Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep high. Playing but we'll take it down like a buram jaway. Why, oh son, I shall drum. Why, oh son, I claim good. Why, oh son, I you play to know. Yaro, you daba one. I got good thing to try. Playing but we'll take it down like a buram jaway. Why, oh son, I shall drum. Why, oh son, I claim good. Why, oh son, I you play to know. ko himen ko para tongin trang nadu ka donut naga pinta ka bor jung men siam Bakhuid kas pabane kanamba ngindup laban eat yakabane ngindup laban im haka jingri bale bat ka jing kuit bat ka jing hate kabawan na utray bangindup wat tang ya utray da ka ba ino ya baro ki jing tan jong kanega parte da shisha melong Bakhuid ko try kat may jong ka jing kuit barom namar kata ngi karpad yame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum gawumje halo janki bakin kalalong yangi kamet batasnam jangutrai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shimya upu badaka wa aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om toshim bato bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naka benta jumpi Hakaju keru kamendala le bam ulashim yaka kuri bada kabaingu biang yame ulayaka halake senran u ong to shimba to dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutambate mai bad bam jikut yakaben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap yakipop to le yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jangu Chris ta pen kuit yangi pen kuit ek men siam hadim pen kuit pen koi pen kia ek bapangi beshit yada yangi nau bamen Kajimaya jong kajinge Katasin bangi bamlu ne upu Bangi dina kane kakuri Iben na kajiyap jong eko try Taradu Namar kata ngi ki ba pen mendaya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame go traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit
banya hakama jamme badwan chakriyame da ka bas ngeverit ngi karpadiame bangi ki bayo benda hakamet bagas nam okris ngin long ki bela penyatali kawe da omen siem Bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partay batta penjanaya ka haga jingid rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi Will but Marveno Bishop Jungi, but Baro killing dog but Girinium. Taken Mawkhlam Royaki Himen Kipara, Shinrang but Kinte, Kibela Yutia Daka Bakarman Yaga Jimmy Pat, Badia Baro Kibela Klat no Hagajing is ne Jamme, Topedian Yaki, Shagajing Shaika Koma Jamme. To Isanini Barongi Karpadiame, Barenkat but Kamaria Tesoti Bakhuid, Kakami Jungobele, Ujasa Bakudo Kurim Janga, Ki Apostol Bakhuid, U Francis deceased Bakhuid, but baru ki rikuit ki bela pens ngaba ya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem hage jingim bam chikut but bangin ro but pendon burom ya me da ukun jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu kallom hame ublay upa badan bor Hage jingelang kave jingamen same Bakhuid barro ka burombat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin wanra hau jisu ya bar ka jing don kam jangi knamba ngindup kam ichir hem ya u bangin lang beriu bale ban mane ya u bangin duairu nagabenda ka jingjob janga mega Bible convention Duai nakabinda ki resource person, duai ru nakabinda bahar ki buri ki badon ka jingkwa bad ka jing tumu ban shimbenda hakeneka Bible convention Sngi. Koppa jangim Ubaha beni kalong ka Bakhuid ka teng jume kanwan ka hima jume kalong ka mon jume haken dau kumbaha beni. To ai yang imita ka jimam jangi ka bahala ka Sngi. Pato map yangi ekirin kan jangi kumbangi ru ni map ya ka beles niu Badwa dialam yangi shaga jimpen shoy, and ray to polite yangi nakaba sinio. To polite yangi karpad kotrai nagajing sinio barro, hagajing spoon jamme, to I jing sub jing sign hagas ni jangi, kanamba dagajing arap gajing sune jamme, nilite barabona kapop, bangin yo jingadan agajing jinjar barro, kabangidang up kamilindi agajing karmen Bakhuid, but gajing wan pa jungunong penim jangi, u Jesu Christ. Namara ka jongme ka long kahima ka jongme ka bor ka buram junom la junom Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry yaga jinge janga balang jamme bad haga jing spoon jamme toi haka yaga jing suk bad ka jinge tele ka wai kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. Kajing sugutrai kandon barabor rengkad batim Rengka bat phiru dap da kajing idu Christ tongin yai ngu markelia. O kun lang bro be bakit no kipo ka pertay o siya sene yangi o kun lang bro be bakit no kipo ka pertay o siya sene yangi Hakami ukun lambro jang oble. Hakami ubakit na ka pop jang ka parte. Sukato ke bala kasha ka jing kawai jang ukun lambro. ko kanrat ngam long mo song hop man rung po ka yeng junga re shu ong tan ka tin kam sim junga ka sakhya hi Kamet bagas nam jang Christ kan rianga shaka jingim pam jang.
ablay ko kun ablay ko men siyem Bakhuid is no ngot yame ni ro yame ni bani yame na mar ka jingi jame irap yangi ibe pa ibe ban yamad yame hagale kerlepa kadangila trang yame kadangila yopidyang yame haga communion Bakhuid ko Jesu be id wan pen sleta mai ya ka jingo jimbarka ya ka ben siyem jangi ya ka jinglong jangi Pagindop laban ino siya pado kie ka baken chamurte Pagindop laban sange ya ka jingir spa pagin stang ban id ya ka spa bani pagin long ki baribale pagin long ki ba kindai lot ya pado ke jingsuni ha ka jingim jangi Jesu be id ai boring i vai pai vai penne shushu hapo jangi ya ka jinge ya ka jingri bale ya ka jing janai men si ya ka jing sneverit men si ya ka jingir ya me Jesu ai boring i karko kardoro ya ki bapang ki bashitam saudong jangi ya baru ki beriyo ki badan hapadenge jing jing jar babon jai mena penslaya ki barra penslaya baru ki jing tumo kabagene ki kon ki babu hakama jame hagene ki yokeris Bakhuid hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 I boring even God ben kia yangi men siam bad met Jesus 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 I bor ya bor ki kon ki badan hapadenge jinge ka babon jai hallelujah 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 Jesus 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 to nginia tuwai ngikar part kotrai to ai ba ka jing tre kam janga jingais bun na bening kan shimdi yake donut but ki met jangi kumda ba manla por ka jing snow jangi henre ka bor janga kan kam tre hangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon renka but pim Engkau blay badon bor baro en karkoyapi upa barukon bado men siyam Bakhuid Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jampi Isomo yau blay. Lai spa khatra. Lai spa khatra. Sim Bakhuid, Bagalang, Bamaningong, Jumatar Barabor, Junam La Junam, Amen. And you're right, you try Jesus Christ, Junam La Junam, Amen.